Kawat bahnyo bat bakhat du jong ka election Lok Sabha la penlong ha ki san punyo teli ki parliamentary constituency ha kaleng ki nyo teli ki jella mat ka wei ka union territory. Ka National Institute of Mental Health and Neurosciences ha Bengaluru kalayo pediang ya ka khusnam Nelson Mandela Award na kabanta ban ai jing shakri ha ka kot ka khia ha usnam ar hajar ar pusa na ka World Health Organization. Ha Assam ka jing shlai kalanang jurm ta kasengi ha ka bahan rungot ki breu ki ladu ya la ka jing mat lai lak san po hajar ngun ki la shakta ha kaleng ki khatwei tali ki district. Ka Indian Meteorological Department kalaya thu lupa baka jing shit kar ang jong kasun beneng ya menta kan sakham duna ha ki benta jong kathan lam sep ngi kathan pedeng mat kathan mi ngi jong kari ha ki ni ki ars ngi banwan. Unong ra ya kata kamar nong ha ka World Championship unishan dev ulalong unong India ubaning kong ban mi khmat ha ka Paris Olympic Games ar hajar ar pusa.